Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement mynta ka sngi Palei ka la leit ban aiti da ka jingthoh ha u Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Paul Lyngdoh bad uba dei ruh u Chairman jong ka Regional Committee ka West Khasi Hills ba un kyntu ïa ka Sorkar Jylla ba kan pynsngew sha ka Election Commission of India pyrshah ïa ki briew kiba shong ba sah ha ki thaiñ Langpih kiba don ar tylli ki EPIC, kata kawei na ka jylla Meghalaya bad kawei pat na ka jylla Assam. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha Shillong Press Club, u Bah Kyllang Thongni uba dei u General Secretary ka HANM Sengkmie u la kynnoh ba ki briew kiba shong ba sah ha ka thaiñ khappud khamtam ki bym dei na ka jaitbynriew Khasi ki la don ar tylli ki EPIC na baroh ar tylli ki jylla, bad dei namar kane ka daw ka la pynlong ïa ki ar tylli ki sorkar ba kin shem jingeh kaba khraw ban pynbeit bad weng ïa kane ka jingïakynad khappud kaba la neh mynta la 50 snem tam eiei ha ka thaiñ Langpih. U Bah Thongni u la ong ba ka jingdawa na u Chairman jong ka Regional Committee ban shim khia bad ban pynsngew ïa kane sha ka ECI bad ruh ban thaw da ka committee ka ban tohkit bad ban lap ïa ka jingshisha halor kane, khnang ba ka jingïakajia khappud hapoh ka thaiñ Langpih yn lah ban weng ha ka lynti kaba dei. U Bah Thongni u la ong ba ki paidbah na baroh ar tylli ki jylla, kata na ka jylla Assam bad ka jylla Meghalaya, kiba shong ba sah ha ka thaiñ Langpih ki don ar tylli ki EPIC, bad kumta ka seng ka la kyntu ïa utei u myntri ba ka jingïakren khappud kan ym dei ban long da kaba peit ïa ka EPIC. Do. Na ka liang ka seng ha wa ïadei bad ka thep bynta ka don ïa ka jingkyrmen. Namar ba ngi ïoh ïa u shongknor jong ka Regional Committee Border da i Bah Paul Lyngdoh, iba dei ruh uwei na nongïalam seng balang i Prop Shuwa, iba dei ruh i Minister, iba dei ruh uwei na ki rangbah jong ka bynriew ba ïeit ïa ka bynriew, ngi don ka jingkyrmen namar ba i ruh i la sngewthuh kham bha haba ïadei bad ka dor jong ka khyndew shyiap, haba ïadei bad ka dor jong ka pusap. Namar ba i dei uwei na ki nongïalam rangbah jong kawei ka seng balang jong ka jaitbynriew. Namar lada kumba mynshuwa ngi ïoh ïa u chairman bym pat dei u nongïalam seng balang, ka long ka jingïapher bad uba mynta. Te ha kajuh ka por kum u nongïalam jong ka bynriew u la ai ka assurance sha ngi ba un shim khia ïa kane ka mat, ïa kane ka issue. Bad un kynthup lang ruh ïa ki nongïalam jong ka seng, ka committee, khnang ban ïoh ban ïathir ban ïatai bha. Bad i la ai jingmut ruh ïa ngi ba hap ban bthah ïa ki rangbah shnong, ki syiem, ki ïit, ki hima, bad khamtam eh ïa ki trai khyndew. Namar phi ha ka jaitbynriew jong ngi, ym baroh ki dei khyndew raid, ym baroh khyndew hima, hynrei ki don ruh ki khyndew shimet. Te i la ai jingmut ïa ngi ba dei ban pynkhlaiñ ïa ki kot sla ne ki document, khnang ba ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew, la dei ha Bhoi, la dei ha West, kan ym syntuid sha Assam. Te kum ka jaitbynriew ka seng ngi don ka jingkyrmen lyngba jong ka committee hapoh ka jingïalam jong i Bah Paul Lyngdoh, u shongknor ka committee. Namar ba kumba nga ong mynne ba i long teng nongïalam jong ka bynriew, long teng nongïalam seng balang, la tip kham bha ïa kiei kiei baroh khoit, naduh nangno u pud jong ka Ri Khasi haduh hano u pud jong ka jaitbynriew. Ngi kyrmen ba um donkam shuh ban pule, hynrei la tip kham bha. Te ha kajuh ka por ruh i don ha ka cabinet, i dei ruh i briew iba la leh shibun na bynta ka jylla, na bynta ka jaitbynriew jong ngi. Te ngi don ka jingkyrmen ba na bynta kane ka khyndew ka shyiap, na bynta ka pusap ruh ngi don ka jingkyrmen hapoh ka jingïalam jong i Bah Paul Lyngdoh, u shongknor. Ïa ka por ka jong phi na bynta ki katto katne ki mat, ki issue, bad khamtam phi la ïohsngew u President ba jong ka seng, phi la ïoh ka reservation policy, bad mynta na ka liang jong nga u General Secretary jong ka seng ngan pynsngew ka dei bad ka issue ka vote, ka border issue bad ka Assam. Dang shibun por, shibun kynta ngi la ïoh ban ïakynduh markhmat bad u chairman jong Regional Committee West Khasi Hills District, i Bah Paul Lyngdoh. Ha ka jingïakynduh jong ngi, ngi la ïoh ïa ka ban ïathir mynta ïa ka issue kaba dei ka issue kaba la rim ki 50 tylli ki snem. Ha kaba kum ki nongïalam seng bhalang, kum ka jaitbynriew ka ju pynsngew ïa ki sorkar na kawei ka sorkar sha kawei pat. Bad nga lah ban ong ba ha kane ka por, ha kane ka kynti ba mynta, ngi la ïohi ïa ki dak ki shin ïa kaba ki nongïalam ki la pyrshang ban shim ïa kane ka issue kum ka top priority na ka bynta ban ïoh ïa ka permanent solution hangtei hapoh border. Ngi sngewbha shibun ba ngi ïoh ïa ka ban ïakren, ban ïapule jingmut bad i Bah Paul. Dei u rangbah ba kum ka jaitbynriew ki kmie ki lynti, kum ki nongïalam jong ka seng ki kmie lynti, ba un dei u nongai buit, u dei u nongïalam uba lah ban weng syndon ïa kine ki jingeh ïa kaba ki paradoh parasnam jong ki ki kynduh hangtei hapoh border. Ka HNM ka ngeit ha ka kam. Namar kata ngim kwah shuh ban ïohsngew ïa kata ka status quo hapdeng jong ka Government of Assam bad Government of Meghalaya. Hynrei ngi donkam ïa ka permanent solution ha kaba ki nongshong shnong jong ki paid nongshong shnong ba don hangtei hapoh border kin ïoh ban shong suk shong shngaiñ, ki ïoh ban shong ïing ki jingkmen. Ngim lah ban len ba ka jingpyrshang jong ka Assam ïa ngi ka state Meghalaya kum kawei ka state kaba rit, da kaba pyrshang ban kyntur ban mushlia ïa ka khyndew shyiap jong ka Ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Namar kata, lyngba jong kane ka komiti, hapoh ka jingïalam jong u rangbah, u Paul Lyngdoh, ngi kmie lynti ba kitei kiei baroh kin ym jia, kin ym urlong shuh. Ngim kwah kum ki nongïalam ban put turoi ha khmat jong phi ki media. Hynrei ka jaitbynriew kaba smat ban peit ïa ki kot khubor, kaba smat ban pule kot, ki ïohi ïa ki kam kiba na ka liang jong ka HNM ka la leh na ka bynta ka border issue. Ngi la hiar thma ïa ki pulit Assam, ngi la rat ïa ki mawbud. Ym dei tang kata, haduh ha Secretariat ngi la wanrah ïa ki mawbud kiba Assam ki sih. Sih biang ïa ki mawbud Assam jong ka jaitbynriew, mawbud Assam jong ka Ri Khasi ba ïeit jong ngi. Kita ki dei tang khyndiat. Hynrei shibun kiei kiei kiba ngim kwah ban ïathuh lut. Hynrei kumba la suit la shor ïa ka HNM halor ka nongrim ban ïada ïa u pud u sam, ngi la leh ïa kaba dei ban leh. Bad ha kane ka kynti mynta, kumba nga la ong shakhmat, ba ngi donkam ïa ka permanent solution. Ngim kwah shuh ïa kata ka status quo. Hooid, kan don ka jingjaruid jaruwat, khamtam haba ïadei bad ki jaka jong ka West Khasi Hills bad kumjuh Jaintia Hills, ha kaba ngi la sakhi ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba la jaw snam, kiba la duh ïa ka mynsiem. Kum ki nongïalam ngim kwah shuh ban ïohi ïa kito ki jingjia. Ngi la pun, ngi la kun ha ka dohnud ka jong ngi. Sa katno tylli ki snem ngim tip ba lada kane ka regional committee, kine ki regional committee kiba jingpyrshang jong sorkar ban wanrah ïa ka solution, permanent solution na bynta kane ka dispute, border dispute. Kam lah ban ïa Namar ktien ha kawei ka sngi kan sa bthei. Bad haba bthei kan don ka jingpynsaw. Kane ka dei ka khubor na ka bynta ki artylli ki state. Bad ngi lah ban pan ruh ha kajuh ka por. Khamtam ïa ka Assam. Haba na ka liang jong ka Meghalaya ka la pyrshang ban wan ki lad ba pynbeit da kaba jai jai. Bad ba lada ka Assam ka pyrshang ban mushlia biang, ban kyntur bud biang, kum ki nongïalam bad kum ki samla jong ka jaitbynriew ngin ym shong kti bad ngin hap ban pynbha. Namar kan don ka kylla, kan don ka kylla ha ngi ki nongïalam ba ngi hap ban shim da kawei ka lad lynti la ka long dei ban ïaid da ka bor met, da ki bor dohksah. Tang ban shu ïa kynmaw tang ban ïoh ban capture ïa ka ïoh bad ka police budget. Hynrei ngi hap ban pynleit jingmut khamtam kaba dei bad ki issue border. Namar ka khappud ka dei kum ka bunker kaban ïada ïa ka dohnud jong ka Ri Khasi. Ngi la kyntu ruh ïa u chairman jong ka regional party, regional committee, ba u dei ban khot, u dei ban lum lang ïa ki rangbah shnong, ki syiem, ki sordar, khnang ba yn wanrah ïa ka solution kaba la pynpdiang da ka jaitbynriew baroh kawei. Bad ym tang kata, na ka liang jong u la kular ban shim khia halor kane ka bynta bad khamtam ngi kum ki nongïalam jong ka seng ngi hap ban long u mouthpiece na ka bynta kine ki artylli ki government. Bad khatduh ruh nga kyntu ruh ïa ka West Jaintia Committee, Regional Committee jong West Jaintia, ba la khlieh da u Ma Sniawbhalang, ba u dei ma u ruh ym dei ba un shu shah jem katba ka Assam ka dawa lane katba ka Assam ka ong. Dei ban pynthikna ba shi shi ruh ym dei ban lilam ei sha ka sorkar Assam. Hynrei ïa ka jong kiwei ngim treh, hynrei ïa ka jong la jong ki donkam ban ïada. Te ka dei ba dei nga ong kumta mo ba nga ong ba kato ka status quo, kato kaba pynïap ïa ki briew, ïa ki briew jong ngi hangto. Phi, ka Assam ruh ka theh ïa ka development hapoh Assam tang ba leh. Ki briew hangto ruh ki kwah ar ar Moloi. Te hynrei ka dei jingkynduh jong ngi bad u chairman, ngi la kren skhem ba wat base ïa ka jaka ka jong ngi halor ka EPIC. EPIC lah ban don ar lai tylli, kam pher. Hynrei kaba kongsan ki dei ki document. Namar kata, ha kajuh ka por ngi la kren ruh ba na ka liang District Council ki hap ban pynkhlaiñ kita ki sakhi, khnang ba ngi lah ban claim, khnang ba ngi lah ban long trai ïa ka jaka. Ym dei tang ka EPIC kaban kam trai ïa ka jaka, hynrei ki document kiban pynskhem ïa ka jaka jong ngi. Mynta ka sngi ban ïakynduh ïa u chairman jong ka Regional Committee jong ka West Khasi Hills, tai dei Bah Paul Lyngdoh, halor ka issue kaba dei ka border issue. Bad ka jingthaw bad ka jong ngi kum ki nongïalam bad khamtam eh na ka liang jong ka seng bad kumjuh ruh ka jaitbynriew hi kawei ka long ba ngin ïoh noh ïa ka solution. 50 tylli ki snem tam. Nga lah ban ong ha kane ka por ba ngi la ïaid, ngi la pynsngew, ngi la ïakhih na kawei ka snem sha kawei pat. Ngi la ïakhih, ngi la pynsngew na kawei ka sorkar sha kawei pat. Hynrei mynta ka kynti ngi sngewthuh shibun ba ki don ki rangbah nongïalam kiba la shim khia halor kane ka bynta, halor kane ka issue, ban weng noh ïa ki jingeh kum ka jaitbynriew ka mad ïa kine ki snem, ki 50 tylli tam ki snem shakhmat. Khamtam ban weng noh ïa ki jingeh ïa kaba kum ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba shong hangtei ha border kin ïoh ban im laitluid, im shngaiñ, im suk mynsiem. Na ka liang jong ngi kum ka HNM, ngi la kyntu ïa Bah Paul Lyngdoh kum chairman ba ym dei ba un jam jai jai, um dei ban pynsngap than ïa ka jingkwah jong ka Assam government. Hynrei u dei ban ïeng halor ki nongrim. Bad ka nongrim kaba skhem kaba ngi la ïakren bad u ka dei halor ki land document. Ym lah da kiwei pat ban pynshisha lait na ki land document. Bad na ka liang jong ngi ngi la ïakren ruh ba ka committee ka dei ban khot ïa ki, ba ka dei ban ïaid proportional, da kaba khot ïa ki rangbah shnong, ki sordar shnong, ki syiem bad kumta ter ter. Khnang ba ngin ïoh ïa ka solution kaba skhem bad khnang ba ngin ym duh ruh ïa ka khyndew shyiap ka jong ngi. Hooid, ha ka first phase la don hi ka jingjyrwit jyrwat. Hynrei kumba ngi ong, ngi angnud, ngi donkam ïa ka solution. Kam dei shuh ban long ka pending solution. Hynrei dei ban weng mardor ïa kita ki jingeh khnang ba ka jaitbynriew, khnang ba ki paradoh parasnam jong ngi kiba shong hangtei hapoh border kin ïoh ban im ïa ki jingshongsuk, jingshongshngaiñ. Ka jingpyrshang bad ka jingïai pyrshang jong ka Assam government ban mushlia, ban encroach, ban tampud, ka la pynlong ïa ngi kum ki nongïalam ba ngi hap ban long kiba peit pyrman. Ka HNM ka ngeit ha ka kam, kan ym ngeit than ha ki khla media lane ki khla kot khubor. Ngan pynkynmaw ïa phi, kum ka seng ngi la leh shibun ha kaba ïadei bad ka issue border, kaba ngi la rat ïa ki mawpud, ngi la thang ïa ki outpost jong ki forest, jong ki police bad kumta ter ter. Ngam kwah shibun ban ïathuh ïa phi lane ban put turoi. Hynrei na ka liang jong HNM ka buh ïa ki issue pud u sam kum ka primary issue. Namar kata shibun kiba lehse kum ki media kim lah ban tip, hynrei na ka liang jong ngi ngi la leh, ngi la ai ka jingïada kaba paka na ka bynta ki briew ki jong ngi. Hynrei kam shym kut tang katta. Solution kaba permanent solution kaba nga mut ban ong ba ka dei hapdeng ka jingpynbeit jong ki artylli ki state, Assam government bad ka Meghalaya government. Bad khadduh nga kwah ban ong bad kan long ruh ka warning ïa ka state government ba ka jingpyrshang jong ka Assam government, nga mut ban ong, ban mushlia, ban tampud, na ka liang jong ngi ki nongïalam ngim lah ban shu ïa shong klik ti. Hynrei da kaba shai bad kan long ruh khubor ba ka jingpyrshang ban pynbitar kan wanrah shisien ka sngi ka jingmynsaw bad ka government Assam ka hap ban kitkhlieh ïa kata. Bad ha kajuh ka por nga mut ban ong ban kyntu ruh ïa ka state government ba kan pynkloi katba lah bad khamtam eh ba kan ym jia shuh kino kino ki jingjia kiba sngewsih kumba ngi mad ha ki katne katto katne tylli ki phew snem, kumba jia ha Langpih. Paradoh parasnam jong ngi ki la hap ban duh, ki hap ban mad ïa ka jingïap, ka jingshah pynïap ha Mukroh. Kita kiei kiei kum ki samla jong ka jaitbynriew ki la don ha ki dohnud jong ngi, ngi la kun, ngi la pun. Bad lehse ka jingpyrshang jong ka Assam government bad ka jingkheiñ sting jong ka da kaban mushlia ïa ngi ki state kiba rit, ha kawei ka sngi kan bthei, Lehse kata ka jingpythei kan wanrah ka jingmynsaw. Kata ka dei ka message na ka liang jong ka Assam. Jong minister u la ai ka assurance ïa ngi ba kawei ka long ba ki la, ha kane ka taïew kaba lehse ha jingshisha kane ka taïew mynta ki la buh ïa ka meeting, hynrei na ka daw ka jingïakynduh ïa katto katne ki kam kiba ki para member hapoh cabinet kim ïalait next week. Kin hiar hangtei hapoh Langpih ban ïa pynbeit ïa kine ki, ïa kane ka jingdonkam. Bad na ka liang ka assurance kaba u minister u la ong ba u la dep ban ïa pynbeit ïa ki rangbah shnong bad ki Syiem, ki sordar, nangta na ka district council. Bad kumjuh ruh kawei ka assurance kaba u ai ba ki dkhot jong ki seng bhalang na ka liang jong ngi ruh ngi hap ban kynthup ha kato ka committee.